The ICFA University Meghalaya admission open 2024. The university offers program courses in the schools of management, humanities, social sciences, and science and technologies for both undergraduate and postgraduate programs, UG and PG programs. Full-time campus programs offered under the undergraduate programs are BBA, BCA, BCom, BTTM, BA, Economics, Political Science, English and Education. For PG programs are MBA, MCom, MTTM, MCA, MA, Political Science, English and Education, MA Khasi, MSW and MA Music. For further information and details, visit or contact the ICFA University Meghalaya Shillong Campus, Powerville near Shillong Law College, Dhangati, Meghalaya. Phone number 0364 222 0057, 94851 58603, 700-505-7728, 8794-250646. The recent announcement by the Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital in Shillong regarding charges for the new Neonatal Intensive Care Unit or NICU has led the Nyotrep Youth Council to seek clarification from the hospital's medical superintendent on the 15th of July 2024. HYC President Roy Kuparsanram informed reporters that the organization has requested the hospital authorities to consider the financial burden on low-income patients using the new unit. Regarding the linkage of the MHIS card to Aadhaar, Sunram noted that hospital authorities confirmed the health insurance card could also be used with BPL cards and ration cards, and also verification by a headman's confirmation of residence. Kajingwan ni kendu kajongi mentasi medical superintendent jongka Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital lani Ganesh Das Hospital yang bala jute bukan hospital Mali. Kadai halor ka notification yang kabaki lapan mi ka santrip pernah betnyo arja prosa akabaka komiti kabadi page ban penyat yang kani hospital kala wa lani kala bu iktikidor kiba fair nakabenta kataka ka kajing ajing sumar la ne ka building ka batmai ka ba nakaliang jong ka hospital ka lapli ka balatip kum kata ka neonatal intensive care unit nakabenta ki kunlung ki badang shukha bat ki badang red kat kum kajing tip ka jongi kajing sha hakisnam ki baladap hakini ki ICU la ne ki intensive care unit am ta ki kulung kajing siu kabaningkong kalong ba kajing siu kalong duna kamde e ka ba he namar ba kumangalong iki brief jongi budana kaleng kari lum khasi jantia kum jo ka jala jongi bro ko ngi tip bang ki de ki brief ki wan ne ki long yeng ki baduna kayo ka kot ba ki khmelinti ba banyo e kajing sumar ka ba khambiang ki wan ru akani ka hospital bu kum jo ki bi hospital jong sarkar te hadin mami kani ka notification ngi yo iba kadon kajing odor abai dei ba banbu ya kini ki khna ki badang kha ki khulung ki badang kha banbu ventilator angta banbu panai oksigen bakum ta ter ki charge kador kha sanspa tingka sisngi bakum juru utau central line nam tawan pandat kini ki jing ai dawai ki befer ki charge hajar ba ki ki dor ki ba nakaliang joka internal management committee joka ni hospital ki labu halor kan ni nakaliang ga jongi kum kaseng hadin mangilai yo asngo ya kiladon ki jinggo jingnam nakaliang jongi pa ngilawan ban kendu ye medical superintendent mentang si kabaningkong ka ba ngikwa ban pensyai kalong ba halor kanu kanong rem ba ka management la ka committee ka panmi ya kani notification banwa jingshai nakaliang jongi medical superintendent tadin mangilai kren ngilayo ya ka jingshai ba kani kani ka door ka denamta kata ka building ka batmai ka ya balatip kumta ka neonatal intensive care unit akabakan don hadu sau project ya yang bahadu mentak kelas sedang menteri kam bagi abun ki kulung ki balasya sumar ni ka jaka tiknang ban penya ya ki kam jong kani ka jing ajik sumar na kaliang jong internal committee ki la shim ya kani ka rai ban ay ya kani notification knang bakin yo ban penya ya ki jingdon kam ki ba fair jong hospital bat kabaar ka ba na kaliang yung kaseng ilaban kalong ba hi kumba kalong hi kipat ba ki bawan sumar hakani ka jaka kikmit lenti namar ba kadai ka hospital jong sorka kikmit lenti ba ka jing siu kadai banduna lani kadai banlat
ti ngilabu jing keli la ya kini ki jing siu la ne am ban claim long ba ke MHIS kata kari ke bangila keli na kali yang jong ka medical superintendent kala pen syayangi ba ladaki bedon ke MHIS kat berok khat kini kim don kam ban siu ndri ngilabu ro ko ka jing keli la ne ngilabu ro ko ga jing khmat jong ka medical superintendent kalong ba ku mangitip hi bon ki beri ki jongi kim don ke MHIS kat bat ki bedon ke MHIS kat ku makalong menta kim link yau adhar la ne kim don adhar tela da village kinu ki hospital kumba kalong mentaya ka MHIS card la don kamben link bat udah adhar bat la da kim link bat adhar kumut kidu ya kita ki jing mentoy la ni ki benefits ki bayo lembaga MHIS card tingila keli ya ka MS balada ki don ki bakum kita ki nongpang ki bom don adhar ki bom la ban link ha MHIS card ke ka bakas ka kani hospital kala ban le la ne ban yarap ya ki te ha jing ya keren ga jongi bat MS ka ki jing ajing mut la ni kita ba ka hospital kala ban le nam ta ki bakum kini ki brio ki bom don ya MHIS card la ni ki ba don adhar ban link ya MHIS card ki long ko baningkong la ki wan ban thia ang ne hospital na kalyang jong hospital kan bu ya kata ka MHIS cell hakabala di kilawan ban thia akan hospital kin yo ru ban register ya la dia buat adhar ban le adhar ban khaju ko por ban link yo ta adhar ba ke MHIS card kata kalong baningkong bat lada kila don ke MHIS card kamu kijing siu borok khat kim don kam shu ban siu kabar kalong ba lada kim don ke MHIS card don ki beri ki jongi ki bom don MHIS card ki bom shim la le na ki da ki ba per tinakalyang jong hospital kala shim kila ru ban yarap ya ki bakum kita ki pat ba da kaba kini ki pat ba lani ki nongpang ki hap ban wan ra ya ki BPL card lani ki ration card ki jongki ban pen i baki wan ki long ying ki baduna kayo ka card ha kayo ka kot telada kile kum taru kin laj na kani gajing siu ka baki hap ban siu po hospital bat kabalai kalong ba kumba kalong hi ngitip baka census hapo ri India ka jala ka jongi la shim na du snam a jakhat we om baro ki long ying ki badon hapo rilum kasi jantia kum juru hapo ka jala ka jongi ki doni ki BPL card lani ki ration card ka census jong arja arpoi hadu menta shim lala bon pendem tingla bu ri kata gajing ba kin don ru ki long ying ki bangit te ba ki wan ki long ying ki beduk ba de kim don pat ya ka ration card lani kim don pat ya ka BPL card habakum ta ki bakum kita ki long ying on le kum no ti nakaliang jo ka MS bat hakajing keren bat ngi kum kinoi lam de baseng laong ba kin don ki exceptional cases ki ba kin don ki long ying ki ba mdon MHIS card, mdon BPL card, mdon ration card. Ya ki bakum kita la ru banwan ra ya kajing pensisya na kirang ba shnong. Ban pen i ba ki wan na kata kalong yeng ka baduna ya kayo ka kon knang bakin lat ya kini gijing sia. Ti kita ki dikimat ki bangila ekren bat i medical superintendent jong ka Ganesh Das Hospital Mandakasi ya ka bangi kmilinti baki pat ba kin sautu na ki don ki balawan hangi ba ki balaong ba plan pau ba kani gijing sia la sia kan kata ya kantam ki bawan ki long yeng ki ba duna kayo ka kon re ka basahi menta kalong ba lada fi don MHIS card film don kam ban siu ya kini ki jingthia kabay jingthia kabay ventilator kabay central line ba kita ki oxygen ba ki ba fair kabar kalong ba lada film don MHIS card la banwan ra ka BPL card la ration card ka jongpi ba kabalay kalong ba lada film don ni kita ro lada ka don ki cases ki ba nakalyang jo hospital kilap ba ki dei sisa ki bawan ni kilong yeng ki beduk lani ki beduna kayo ka kot kilap ro banwan ra ki jing pin sisa ni kirang ba snong ki jongki ti kata kare ki jing keren khmat preng jongi ba EMS ya ka bangi dokumen bangi layo ya kita ki jing sa bengi milinti baki pat ba kin shim ya kani ka jing pensya na kalyang jong ka hospital ba kumju na kalyang ga jongi ba kin wan ban pha suma hakani ka kimdai ban tiang ya kani ka notification la ka ba ya ka bala permi la hospital yo ki sok tiang ba kin hap ban siu kini ki dor ba fair de hadin mangila ai ki jing persaya trai kimdai shu ban sok tiang ban sok smith ki hap kila hiban wan bat ki hap pat ban shim kita ki lai teli ki benta ki ba kin wan ban wan ra ki kot ki slag ba byang nang bikin lai na kini ki jing siu kum bala permi lamba kani ka notification santrik nai banyo acha sa